Ai ngộ yêu play ya ke jing penyo jung utrai ya ke dekalat ke ke kopu ke bekrau mangan yo banwan shifi gi kon jung dei sa chi sien pat de ke ktien ke be em ke jung utrai but bau play on yo ban ker kui fi de ke ktien ke jung utrai hang no be pidan pi pe pi shash kor ya ke ktien ke jung utrai bat ba dei tang ke ktien ke jung blei ke balak ban pen kala ban thau dur thamai ya ke jing em ke jungi Jesus ang nega gospel nega jong Matius kala nang besau ke dikot ke besau ang dikintin. Henry ule ye tu badula ong la tho bom tang da ukpuhi ba un im ubrio. Henry de kiktien baro ba mi no nega shintur ublei. Kade kiktien ke jong trai ke bang kwa ban ye benta bat pi ha gade gupuan ke benta. Jesus ang om tang da ukpu ubrio diem de kiktien baro ke ba mi no nega shintur ke jong ublei. Nga bat pi ngi em haga ke pertai ke dei tang de ke ktien jomble ke ba shang ke ba bat ye ke jing em ke janga ber ke jim ke jompi ke ba penla yang ai pi kum ni ke mingilong ke dei ke ktien ke jom trai bat haga ne ku puar ba bentang ke kwa ban ye benta bat pi ye ke wei ke nong rim jong ke ktien ke jom trai ban bau play un yo ban ker khu ye ke jing ke jompi bat ke ni kalong kum ke jing pen sha ye ke jing ke li je ke ba bon ke ba jukeli bhai ke ni ke jing ke li kata galong kumno ban pendon kam ye ke ktien ke jeng ublei ha ke jing em ke jeng fi kadi ke jing keli ke bang kwa ban bu ha ke ku par bat bangan jubab ngadon fin rip teli ki pon kumno pin pendon kam ye ke ktien ke jeng ublei ha ke jing em ke jeng fi ke baman le ke sngi damar ke ktien jeng ublei ke ktien ke ba em bat ke ba don bor ne ngim nang ban pendon kam ye ka ngadon pi ting teng kalong useless jigi jing bujumpi pila puli yeka pila tipro yeka dirga country kam yifi kadau ke jing bom nang ban pendon kam ye ka ktien ke jong play ka kwa ban pen yifi in riu teli ki kendon ha ga nego puan bementa kumno pin pendon kam ye ka ktien ke jong play ha ga jing em ke jong pi ka ba manla ke sgi kane ga de ka benta ka banga kwa ban pen yifi ke nego puan bementa kumbang ala puli fi gede khot ke bau jisu om tang da ukpu bo briu on iem henry da ka ktien baro ka ba mi no na ga shentur ga jamu play ngi iem da ka ktien ga jamu trai còn ngắn peni ka pon ke manen kong kumno pin pendon kam ye ka ktien ke jong play hai ka jem jbi ka di kene pendon kam ye ka ktien jong play kum kata ka jing bam ka ba kan jaman siem ka ba manla ke sngi use the word of God as a spiritual food in your daily life kani ka ktien ka jong utrai ka ba pidon kam ban sutu hai ka jem jong pi pendon kam ye ka ktien ke jong blei kum kata ke jing bam ba kan jaman siem ke ba man ka sngi ha ga jing em ke jong pi kum ba pi pen biang ka bam ha ga do jong pi ke sha step ke jing bam sngi ke jing bam mit bat kiwi ke jing bam man pen ba pi pen don kam ban te ye ka met ke jong pi kiwi ke jing ma pi bam ke jing bam ban nga kwa badong ifi ka ktien jom le kalong hadu kata kalong ka badon kam ye ka jem jengi kham tam e ubanget ki bala shakri utrai dan da pim tip ye ka ktien jom le kalong pi kan ngat penlong sudah thli ye ka jem jom pi pendon kam ye ka ktien jom le kom kan jing bam ba kan jam siem ka ba man le ka si tongan puli ifi ngan ai ifi ki diki di khot ne ka ktien jom trai ba nget ke ka ktien jom le kan ai bori ka jem jom pi ngan puli fi ke bau jisu ang nega gospel nega jong uyanes kanang ban rio ke de khot ke balai pusan uang di kintin sengam tiu jisu le tu ki ngangalong uta ukpu jong ke jingem jar ubawan hanga om than bat jar ubange hanga om sliang lanuru kadi ka benta nega ktien ke jong trai penon kam nega ktien jomle kum ke jing bam kaba man lagasgi u jisu ulang ukpu jong ka jingim wanga ngalong ukpu jong ka jingim jar lada unu le kanu ke snow tangan ke snow sliang wan bam yau tau ukpu bat pen ja sliang bat pen kedang
ong Jesu Kristus. Tika ni ka ba penon kam ye ka ketian ke jong utrai ka de ka ba don kam hadu kata ta kum ki kun jomle ka ba man lagasngi. Kum kata ke jingbam ba kenjam siam. Om dei ban supuli ka ketian jomle subu no akum tu kan sulong kum tu hi ngan ong PM. Kam dei ban long kum ta ki kun ka jong utrai. Ka ketian ka jong utrai ka de ban long kata ke jingbam ka ba man lagasngi. Haba pitiet yo khao ha yeng kam dei ka ba pimut ba pi subu ang tu ban pen I ba pi don khao ha yeng. Pihak ban shet man ka step man ka mit man ka bapidon kam ya ka ja ban bam ka kwa ban ong pi kitin ki kon jomle ki kitin ka jong play ro om di tang bapidon ka bible ha yeng jong pi ban subo ha ki almari ban subo ha ki sendok ha ki nu de kabo re siam ye ka kitin jong play kum ka ta ka jing bam ba kan jaman siam puli ya ka ban ba ka kitin jomle kan te ki jing long jing em ba kan jaman siam nang ta su ro sakawi ka de khot ne ka kitin jomle ka ba u job wang naka kitab jong job kalnong ka ba ar pulai ka dekat ka ba khat ar ngan puli ka ni ka ktin jong trai ka bong ong kum ni sngap ngam syam la phaidin na ki hukum kirmiang suntur jogu ngala kham ken show ye ki ktien ka suntur jogu ban ya ka jingbam badon kam ujap udai ubreu jaga jinget u ang ngala kham ken show ye ka ktien ka jong ublei ban ye ka jingbam ka ba don kam kaja kalau ka don kam hadu kata Henry kan ong pi ha u la ni ka breu ka ba kenjaman siem breu jamu blai ka bala priang yu trai ka ktien jamli kalong kam don kam susu ujam sumutu ye kata ong ala kam kan su ye ka ktien ka jamblai ban ye ka jingbam ka banga don kam ti ban pendon kam ye ka ktien ni jamli kalong kum kata ka jingbam ba kenjaman siem ka ba man ka step ka ba man ka sni ha ka nu ka por ba pidon kam kani ka poin ka baningkong ban pendon kam ye ka ktien ka jung trai bat ka benta ka ba ar ka banga kwa ban peni fi ka step ka ba ar ba ki kun jong blai kini ban use ye ka ktien jong blai ka long kum ni kum ka jing shai ha ka por jong ka jingdum as a light in a darkness time kum kata ka jing shai ha kata ka por jong ka jingdum tliu tiu ka ba kenja man siam haba pim nang shu kum no pille kum no pille kum no pniai hakum kata go por penon kam ye ka ktien ga jongblei nambar ba ka bible ko ong kum ni na ka sam ka nambar ga ba shispa khat khandai ngan puli fi ni ka ktien jo trai sam ga nambar ba shispa khat khandai ga de khot ka ba shispa san ka ba ong gi gi kentien bat ba ka long ga jing shai ga jing kar khu e ye ga jing ba jingi dan pen yo sngo ne ka ktien jo trai sngam ka ktien jong me ka long ga sharak iki ki jat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga penon kam ye ka ktien ga jong blai kum ka jing shai ha ka por jong ka jing dum jong ka jing kutlat jong ka jingim ka don de ka por ha ka jing ya kendo jing ya lenti kum u banget ne ka banget ka por ba phim tip shu kum no phin le la dum lot ka baneng ka mariang kwa ba dong pi hakum kata ke por wat nom lek pan jengmut na nu ru na ka perthei henry lek se ka ktien jomle na ka ktien jomle ka long ka jing shai ye kata ka lenti ba piai ki kon jomle ka ne ka long ka ba don kam hatu ka ba kata ka ktien ka jung trai pandon kam ye ka ktien jomle kum kata ka jing shai ha ka lenti ya ha ka ba phim tip shu kum nu phin le kani ka jingi kai ne ka ktien ka jung trai ki por je ka jinge ki por je ka jingkut lat ki por ga jing shayong ben siam ki por je ga jing ele ha ga jing ma ga chi tom ga jing pang phim tip shu nei da pilet che ga ktien jong u blai ka ktien jong u blai kan pen I lenti kan thau lenti thamai ya ga jing em ga jong pi kata ga de ka step ka bar ban pen don kam ye ga ktien jong trai kum ka jing shai ha ka lenti ba phiat ha ga jing long jing em ba kan jam siam wadam su thu bakala ngakren ye ka ba kan jam siam ha ga de gu puar ba menta ka step ke balai kum no ban pendon kam ye ka ktien jong utrai how to use the word of God in your life kani ka de ka banta ka ba ngakwa manong I fi kun jemle ka badon kam ha ga jing bejengi ba pinang ban pendon kam ye ka ktien ka jong utrai the pinang ban pendon kam ye ka ktien jong utrai oh enjoy amen Nambar balai ka ktien jong blai ka long ka jingkar ku hai ka jing jingi ka balai ka long pendon kam ye ka ktien ka jong blai ha ka por jong ki jing pensoi ka ba pi ye kendo hai ka jing jong pi use the word of God in the time of temptations
Hakapar jang ke jing pensoi le ke jing sha pensoi jang ke jing im. Sei ka ktien ke jang ublei. Namar da ka ktien ke jang ublei pinjap no thiu ya kata ke jing pensoi. Namar ke jing pensoi kalong bai kom ki kenja yu nong kenja influence mo ka ba pipim yo i. Reka don ka bor influence ka ba influence ye ka mindset jang vi ye ke jing mut perkat ka don nut ki khamat ki score jang vi kala Turi ka bor jang ke jing pensoi. Ka kwa man yalam ye pi sha ka da ga besniu ba pin poi be sha ka da ga besniu. Pimla man yele daladi. Pinamla hakum ka dugo por habakala. Turi ka kenja bor influence jang ke jing pensoi. Bakala turi ka jing jupi. Pinamla da lele. La da jin ba pila u Samson wa dei ban la. La da jin bala u David u la dei ban la na ka Beersheba. U Samson na ka Delilah. Henry day bang mla tinga kwa banong ipi da pimla use panon kam no daga ktien ga jung trai to kan peni fi ka bau jisu ang daga gospel ga jung Matius kala nong ga basau ga khot ga basau ka bang la puli fi menengan puli sa chisien ga daga ktien jung trai ka ba ai jing sai ye ga jim jebi kan ai men sim ro shibon ga jim jebi ka bau jisu u ang kum ni kani ga daga par ka bau jisu udan ha ka jing duai sha jiniet ka basau pusngi sau pumet baru syaitan uan ban pensoi u Jisu. Bat hagade ke jing pensoi u Jisu u sei de ktien ke jung trai. Haga por ba pidon ke jing pensoi sei de ktien ke jung trai. Wat dan pen i de ki ksak na pi pinam la. Wat dan pen i de ke nung pinam la. Re de ktien jung trai u Jisu u reply ya u syaitan ke de pot u ong kom ni. Hen reu le tu baru la ong. La tho bom tang dau kpu hi ba u briun iem. Reda ktien mara ka ba mi no na ga shuntur uplay. Ka de khot ka ba an gan puli. Ka ar bat ka ba. Kan puli de khot ka ba lai. Ti ha ka ba utau nong pensoi ulawan ha u ula ong la damelong u kuon ublay to hukum yakini ki mau bakin long ki kpu. Kani ga de ga jing pensoi ya u Jesu. Ka jing pensoi barabar ka wan bit ha ka ta ka subject ka ba PPL. Pidan mata ke jing tulat lagi kemat ke jing percaya kan rung lagi kemat. Pidan mata ke jing tulat lagi skor kan jing percaya kan rung lagi skor. Pidan mata ke jing percaya hau telit kan kerwit hangda. Ujisu dan haga jing tangan. Haga dugo por ba fasting ke jing percaya kawan haga jing tangan. Dengan kuat madang ifi da pidan ke jing percaya haga berai kan tre hangda. Dengan kuat madang ifi ki kon jong ublay da ka ktien ke jong ublay pinjap persya ya kata ke jing percaya. Ujisu ukshim ya ga daga ktien ke jang ublay ujisu de ublay re usay ga daga ktien bat uang yu setan om tang dau kpu bobrun iem henre daga ktien bara ka ba mi no daga shintur ga jang ublay bat ujap thiu yu setan kwa banang begi kun jamblay penon kam ya ga ktien jamblay hakapor jang ga jing sha pensoi le ne ka por ga ba pidan haka jing pensoi ka pim dan lat shu cũng nô pin lại phim tip shu cũng nô bằng lại phim tip shu ri ka kwa banang bigi kon ke jong utrai onda pi penon kam pi sei de ka ktien ke jong utrai ka tu ke jing pensoi kan lech ne ke jing jong pi barbalai ha ka ktien jong ublay don ka bor pi Nomor baka wega jinja nega Bible ka mari ka ongkom ni haga dugu por pe depet nega gospel nega jong Lukas kala nong ka ba ningkong ga de khot ka ba ngan puli fi ga nega ktien ka ba ka mari ka ruai hedin ka ba ka yo kamba na ublay kala nong ka ba ningkong ga de khot ka ba lai pu nio nega gospel ga jong Lukas ka ong nega ktien na ba ka weru ka ktien na ublay kan omlong klem ka bor ka ktien jong ublay ka don ka bor tiban job yo saitan da ka ktien ga jong utrai numar haka don ka bor jong ublay step ka basau ka banga kwa ban peni fi ga ni go por kum no pin yus lan di panon kam ye ka ktien ga jong ublay ha ga jing em ga jong pi kalong panon kam ye ka ktien ga jong ublay ha ka por jong ka jing ling a pisa mensim panon kam ye ka ktien jong trai ha ka jing ling a pisa mensim ka ba pipi ya kendo pi mat ha ga jing em ga jong pi ka dei tang ga ktien jong le ka ba penja asliang ye ka jing em jong u lan ni ka bangai pidon ni ka jing ling a pisa mensim kum no ban le pim tip shu ka kwa ban ong pi ki kon ga jong u trai panon kam ye ka ktien jong le ka mau ye ka ktien jong le ka Bible ka ong kum no ha ba pidon ha ga jing ling a ha ga jing no mensim jong ka jing em kum no pile
Ding pi mut man pen syong no pen thia no pen pet no pi em. Penon kam naga ktien jung utrai. U Jisu ang naga gospel ga jang u Matius kalanong ga ba katway di kot ga ba ar pu pra wang di kikintien. Tuan hanga pi baro ki ba thai ben ga ba khia ga jingkit. Di ngan pen jam pen sting ye ga ga jingkit. Sangap ikun jable kat kata ka jingkit ke ba khia ka ba pidon u Jisu ukular lada piwan sya ka ktien maru Jisu ulang u ktien jang ublay Yohanes kalanong bandingkong di khot bandingkong u Jisu ulang u ktien jang ublay da piwan ha ka ktien ha u ktien kadang pi un siem ye gedi jingkit ke ba khia ke jingling a pisa jabi ke ba kum do man le phim tim shu ba piwan shu Jisu pen siem ye ke jing ja than ha ga ben siem ke jong pi nang ta shu ro pen pe naga gospel naga jong Yohanes kalau nang ba khat sao ka di khot ka ban kong uang ni kin tien wat ki kuslai naga do anot jong pi baro to nge pi hanga nge thau blei ukpa kadi ka jing sha naga ktien ka jong blei hapdeng jong ka jing ling a pisa man sin ka jing lengo jong ka jing kum no pin le pem tim shu ka jing kya gi ka jing jing ling a pisa man sin pem tim shu tapi tu ia haki parlok lani haki baying masa merusku mentoy syu semua kim la syu menyerap lam ni gede jing kya jing ling a jing lengo men sim jang pi ka kwa man bigi kun bil hakum gede ke por lech se ka ktien jang bele sim ye gede ktien jang bele pen bana bi ong to wan hanga pi ge batat be ge kya jikit ong ma pi ro nga wan ha me nga nge ye gede ktien nga leng a nga kya pisa men sim nga wan ban bread sim ye gede jikit ba kya pen siem ke jeng jathan sting kedar sting wanam kit hada de mo ai ho Jisu u balong u play jengi nang ta ke puan ke besau la ke step ke besau ki banget kum no pin pendon kam ye ke ktien jong ble ke de kane ha ki jing snow si ha ki jing snow marway jong ka jing im penon kami ga ktien jong ble ha ka por ga pi snow si pi snow marway pi snow kenja ha ka jing long jing em ba kenja man sim jong pi namar ting ting ha ka jing ya nanti ha ba pi sabat aba pi sakri utrai ka don ka por pi snow lonely pi snow marway pi snow kenja ha ka jing ya nanti ka ba kenja man sim ha renga kwa ba nong bigi kon ga jong ble ha kum ka te ko por wan syaka ktien ke jong blei bar bau Jisu wang dalele ngandam kentai no shabar pinom long marway ngalong lembat pi ka we na ka kerteng ke jong Jisu ka baki angel ki penmana hagadu ko por golong ba Immanuel uni uplei lem bat nga bat pi undar rekat langti hakata ko por jeng ka kim khai jeng ka jing im ka jing snow si man sim hakata ko por jeng ka jing snow marwe jeng ka jing im wan she ka ktien de ban just ke ni ka ktien ka jung trai pen kam ni ka ktien jung trai ngam long marwe utrai udar rekat lang bat nga trai ulang udang ap lang brot u bah jenga uya lam jenga pen shat bor ke jing jenga to ngen lech ka ktien ka jung trai u David urwai ke ni ka jing urwai daga kitab sam kenamar ke ba ar pulai ke de khot ke ba ngan puli pi ke de khot na do ke de khot ke ba ningkong ngan puli pi pe u David urwai ne ke jengruai namar ke sam ke de khot jengruai jong ki Israel to ngan puli utrai ulang unong ap lang bro janga ngan om kerdu upen thia yang ai ki jaka plang bejarngam u ya lam yang harut ki om ke ba jai upen pai pat ka ben siam janga u ya lam yang ada kelenti ka hok na ka benta ka kerteng jong shisha langa ya iru hakatam ka serngeu ke jingyap ngan om syap tieng ye ke besniu namar me don rikat mami bat nga uding du badu shandu jang me ipen tengen janga me siang ye kami ya khamat janga hakmat kinong shun janga melasle ye ka kli janga dak om pneng ka kuri janga ka shlei kun jang ublei penan kam yang ke ktien jong trai haki por jang ke jing snusi ke jing long marway haga piyak ban sakri utrai yul si pidan marway om dan bado ban ye yeng lang ban ye sakri lang haga jing ya dan ti jemi ban sakri utrai ngakwa badang penan kam dengan ke ktien jong trai kan long ko bor ke jing bejeng pi pen snau sngan
Pensengau ya bangar tiki kun jong terai. Tiga ni ku puan mementangan penifi sa ke bakadu ke puan ke bakadu ke sedap ke bakadu komno pen pendan kam ni ke tin jong terai he ke jing jupi ke di ke ni. Haba pipang pisitom. Kedon ke puar pipang pisitom. Wat nemut haba pilai syakri beli pimpang su kata kalong ke babakala. Wadam pediang ro da don baong ifi kata. Ke jingpang kala ban lech shanu tin ripat di kan di ban lech no kadam di ban syong sa pa di hakamet ke jong ulen jong ka brio. Ke jingpang kam da dei ka bawan no setan kam da dei bawan no blei ling ba ki jing na ba ka pur na ka mariang ro ting teng ba ka khluj ha ka ba shit ha ka ba kriet ha ka ta ka rukom ting teng kum bakla ban bam da kum ni da kum tai tin ri ka di ban lech no Tinggal kuat man orang pi hakum kata kepor kum kikun jangan boleh kum no pinle. Kau orang pi penenkam dengan negara ketian ke jung utrai. Dan penifi negara kitab jok Isaiah kada nong ke basan pulai ke dekot ke basan ke bangan penifi ke negara ketian ke jung utrai. Tangan puli ini ketian ke jung utrai ke bangkom ni. Henry lapen mong yu ni namar kirengkang jongi lapen luwet yu namar ke jeng lek bom hok jongi. Ke jing pensitom ke jing suk jongi ke lalong luar jongu. Badda ke jinjam snam juu lapen kia yengi kani ke ketian ke jung trai ha kata ko por jeng jingpang jeng sitam sim je ke ketian je beli ong daki jinjam snam juu jesu ngatai ban kia nak kata ke jingpang nak kenu ke jing ke nu ai ke jing penon kam de ketian jung beli dei ban halabri ban ki sala sedi setai penon kam de ketian jung trai Hababi penon kam ke ketin jong lay kata ke jingpang ke itu ke ketin ke jong trai. Namar baro ke kerteng jong trai ke itu. Ki ksoj ke itu ke kerteng ke jong trai. Tidak nak ke daung ko am nang pi penon kam ke ketin jong trai hakan ke rukom. Baru penon kam ke ketin nang pi ke ketin jong kan ne junom ke jong pi. Sim sei de ke khot ke ketin jong trai kum ki kuli. Haba ki riu thama ki le ke thama. Ki di ban kre ki kuli. Berkilit seketama habam don kuli syuk ki tap kuli biang ngakwa badong epi ubanget berkebanget kelong ka ketin jong utrai kadai kata ki di khot na ka ketin jong utrai ki di kum ki kuli ban siat ki dong sion ki bawan ban yele persya kini ka ketin ka jong utrai ka bangakwa ban pen ifi kini ku puan ban beta kumno ban pendon kam ka ketin ka jong ublei ha ka jing em japi ka baman legesngi Sim ye gini kin riu teli ki kendon nega ketin jong utrai ban nganget kan long ke jingker ku ke bekrau. Wan hadian tapi penon kam ye gini ketin jong utrai si YouTube lam. Ye ke ke ba pi sem jingkla sem jingmut thamai hai ke jing jong pi ke ba man le ke singi. Play jaga jing suk jaga jingkerman undar kan lang bat pi he gini gu puan hang no pi don ngakwa ngan duai lang bat pi he gini gu puan mementa. Pediang terain penkia, pediang terain aibor ban pinla pedon kam ye ketin ke jung trai kum ma pi jupuli ka man gopor tangin duai ke gopor a play janga ngawan shime ke duai ke gi ko ne trai ke yo sngo ba sha skor ke ketin je trai ke gopor ke de kren no ye ke jing kia ke jing plat ke bet ke men siem ju trai aibor ki bekin la ban pedon kam ye ke ketin je me go trai ha ko rukom ke bedei haki por baro je ke jing yak nanti je ke do je sham ble kum ma ke kin riu teli kin nuksa ke me ai he ke gopor penla pelong ni ko ne jong jame ko trai bikin penon kami ke ketin jame trai haga de kelenti ke badai ko trai bikin la man yang persya ye ge jing persya ke bon jat haga jing bujuki ai ngo jisu men ngau ye ge jing duai kerteng jisu benar surat ngi duai ngi pan ban ngi ai ngo i trai amen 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 plain gar ku ipi ko beli shibon ngi si sempat na ko we part ke video amen amen